Kawai na ki shnat niam kabalang Katolik ha ka jela niam ba shlong kabastet benroi kamtam ha ki kamansim kadei ka parish umsning. Dang mensan tarik ulber ilengdo sat jong jela I Most Reverend Archbishop Victor Lengdo ilakar ku saya kawai ke ying mane batamai ha ka shnong mauten ra. Ka tei ka shnong ka badai ka basyakan dong tam ha ka jingpe jong ka parish umsning Henry dah ka jingker ku jong ublay bat dah ka jinyarap nang ne nang tai kida la pen peniyang ya ka ying mane batamai ka bala ai nam hau Joseph Bakuin ha ba ya kren bat ka DBMN TV I Father Rangba ka parish umsning I Father Pius Shadap I Ong ka shnong mountain ra ka dei ka way na ki shnong ki ba chengai jong ka parish umsning ka ba kasuro ur kapat don kasuro ka batikna ka dei ka suro kendeu ka ba ngila ban lai tang ha ka ne ka portlang te ngila sngongo shikat dei Archbishop Victor Lengdo baila poi ha ka ne ka shnong ban kar khu ya ka ne ka yeng man thamai hau Joseph Bakhoi ki paiba Catholic jong ka balang shnong mountain ra kila traistom hapo ka jingelam jong urang ba balang ba Francis Lengdo kila trade da ka bor la jong bantei ka ne ka yeng mane ka ba internet hoi don ka to ka ngot kinong yaram kilang long le bha ki bala le bha ki henry kampun hi ka ne ka balang shnong mat khandiat na ka parish mat kumju ro lano sniang khandiat khan soit na ka parish cathedral henry ka ba bon hi ka jing trei ka de ka jing trei sitom jong ka balang shnong bala trei bor ba da ka met da ka jing kan show kan diap da ka pisa ka pilain tingi kemen hadu kata-kata bagi pai rungai jong ka balang shnong mountain ra ki la le sitom ban penyo ikan ga yeng mane blai te sngongo ya Archbishop I bala le sitom ban wan kar khu ikan ga yeng mane ha ga sngi bagi pai kerungai ki da ga jing kemen ba ukli do jong ka balang jongi hang ne hapo Archdiocese long luan jo ikan ga snong ga bajangai ka snong ga bakalenti ka sengkin kampat piang Henry 8i ba ilong shisha ita I nong sharai men sim I bakloi ban lait sik banta ba pher jong ka parish gam de kemen makraman peli kani kani ban ku ya kani kani banyak pemain ini sini para dan bisa bantu pada bantu